Ka Khasi Students Union jong ka South West Khasi Hills District, ryngkat ka Synjuk ki Seng Samla Shnong bad ki seng bhalang bapher bapher hapoh jong ka South West Khasi Hills bad Mawsynram Block, mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingthang bad pyrshah ïa ki kyndon aiñ jong ka Citizenship Amendment Act ne CAA hapoh Ïew Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Shuh shuh lah ban kdew ba da ka jingïasnoh kti lang jong baroh ka pyni ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew ha kaban ïakhun pyrshah ïa kino kino ki bor bad ki aiñ kiba ktah ïa ka ïap ka im jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ki nongkren ki long u Bah Sandy Sohtun, General Secretary ka KSU NEHU Unit, u Bah DK Lyngdoh Nonglait, President ka FKJGP South West Khasi Hills District, u Bah Forwardman Nongrem, President ka KSU South West Khasi Hills District, u Raymond Kharjana, Organizing Secretary ka KSU Central Body, bad u Bah Walambok Syiemiong, Chairman jong ka Synjuk ki Seng Samla Shnong South West Khasi Hills District. Shuwa ka jingïalang ka la ïoh ïa ka jingrwai Ri Khasi Ri Khasi hapoh ka jingïalam jong u Bah Jit Skhem, General Secretary jong ka KSU South West Khasi Hills District. Hadien kata ki la thang ïa ki kyndon aiñ jong ka Citizenship Amendment Act ne ka CAA. Wei pa wei u khun shynrang jong ka kmie lane jong u kpa, lada long kaba lah ki khun kynthei jong no re jong no, to ngin shim ba kane ka jaka ka jong ngi ba ngin ïa mih, ngin shim ka jingkhlieh ban ai lem ïa ka kti kamon kti kadiang ïa ki seng samla baroh, ba kane ka jaka jong ngi kan ïai neh, kan ïai long, kan ïai sah kum ka jaka kaba ngi lah ban ïaid 2 baje mynmiet, ngi lah ban ïaid ka 2 baje mynmiet. Ki kynthei ki leit donkam, ki longkmie ki mih haba donkam kyrkieh. Ka don ka jingshngaiñ ha jaka jong ngi, ym don jingwit ïano ïano. Lada phi kano kano ka por kam don ka jingwit. Hynrei ha kiwei ki jaka kam long kumta. Ka jingsuk kaba janai, ka jingsuk ba pura ka dei hangne, ka don hangne. Bad ngim kwah ban pynduh ïa kane. Bad shuwa ba ngan shong, ngan ïa don bynta ban thang ïa kita ki kyndon, ïa kita ki aiñ kiba long be-aiñ, kiba bym ïahap bad kane ka jaitbynriew ka jong ngi kum ka dak jong ka jingpyrshah. Bad nga ai burom ruh ïa ki nongïalam jong kawei ka seng kaba khraw tam hapoh ka North East ka jong ngi, kiba leit tip jingkhang wat shaduh sha ka ïing dorbar, also hapoh ka ïing bishar kaba khlieh duh jong ka ri India. Bad ngi pynpaw ka jingkyrshan ïa kane ka bynta ha kane ka program ka jong ngi. Bad ko ki samla jong baroh ka dong ka thaiñ bad jong ka shnong, kum u nongïalam jong ka seng samla shnong, nga pynkynmaw ïa phi ba ha ka por ba don COVID-19, ki seng longkmie, ki seng samla, ki dorbar shnong ki tip thik thik mano ba wan poi nangno, mano ba wan na jylla aïu, mano ba wan na ka state aïu. Bad ki khlem thiah, ki khlem dem, bad miet bad sngi ki khang ïa ki dong ki peit, phi wan na ei, na ka jylla aïu, phi wan na Kolkata, phi wan na Assam, phi wan na Bangalore, phi shah bat lut baroh ki khun samla ki jong ngi, kiba leit pule shabar ruh shah bat, kiba wan nangno nangno ruh shah bat. Namar ba phi tieng ïoh ba wan uto u jingpang ba ïoh khleh. Te nga mut ban ong, lada ngi don ka por ban ym thiah ban ym dem ban ïa phikir ïa ki shnong shi thaw, wat ïa ki para trai shnong ki jong ngi ki wan phai na kiwei ki jylla, ki para doh para snam ki jong ngi kiba wan na kiwei ki jylla, katno tam, katno tam lada ïa kita kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei ki para shnong ki jong ngi, kiba shu wan na Bangladesh, nangno nangno, hato ngin shu peit kai? Hato ngim don por ban phikir? Lada ki shnong, lada ki dorbar shnong, ki seng longkmie, ki seng samla ki pyndonkam ïa kajuh ka mechanism, ïa kajuh ka formula, ha kaba ïa ki phikir ïa ki briew jong ngi ba ki wan phai na shabar jylla ha ka por ba ki tieng ïa COVID-19. Ka dei ka ILP kaba la don lypa naduh kulong kuma kumba la kren u samla mynne ha khmat. Ka ILP ka jong ngi kaba la seng da ki longshuwa manshuwa, da u ñi u kong ka la don lypa. Ka doh ka shong sa tang ha ki dorbar shnong, ki seng samla, ki seng longkmie bad ma ngi lang baroh ki seng ba ngin phikir. Lada ka science, ka maths la bun, ka la ïaid da kumwei. Hynrei kita kiba nga kren ki dei ki kyndon kiba ngi buh bad ym ju ïohi ruh ïa kiwei kiwei ki dur kiban ïaid sa ruh sha kane ka jaka ka jong ngi. Bad ngi la ju tip ïa ka Mawkyrwat ha ki por ba la dep. kum ka Barjin Khasiland. Ïa ka ïew ruh ngi ong ka Barjin Market, namar ngi don tang ma ngi, ka long Barjin la slem bha. Bad na kata ka daw nga sngewbha ban ong ba balei mynta pat, balei kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kan shu shah molest ha kiwei pat ki briew. Hooid, kam pat shah pynjot lehse nga la ong, kam pat shah rape lehse, ba la shah da nombor, hynrei ka lah ban shah molest na ka sngi sha ka sngi. Ngi ïohi kiwei kiwei jait briew ki la sdang leh katba mon, ki la sdang ïaid sahuh. Bad lehse ha kyndong kynshuh bym ïohi ma phi ki samla ki lah ban molest tam ïano ïano. Te namar kata nga sngewbha ban ong ba balei kumba ngi ju leh na ki por ba mynshuwa, bad nga pynpaw hangne, lada uwei u rangbah shnong um don shuh ha sla pyrthei, nga pynpaw na kane ka stage bad ngi kynmaw burom uta u dei u myntri shnong barim jong Mawkyrwat, u H S Lyngkhei, Myntri H S Lyngkhei, lane ngi ju tip ïa i kum i Babu Head. I Babu Head u dei myntri jong Mawkyrwat. Bad kaei kaba u ïatreilang bad ka KSU ha ki snem kiba leit baroh ka long haba u lap ïa kino kino ki briew ba nabar kiba wan ïaid sahuh hangne, u bat u phone ïa ngi, bad haduh ba na poi ma ngi u la phah dih sha ha dukan, u ai sha shi pila, bad nangta u la teng teng u la phah shong lypa ha kali sngi. Mynshuwa ka don ka kali sngi kaba mih nangne ka 2 baje man ka sngi. Bad hadien ba leh kano ïa ngi, katba wan man ka sngi ïew, i ai sha shi pila, i phah shong ha ka kali sngi. Bad da wan ma ngi la leit phai baroh. Bad man ka por ka jia kumta, nga burom, nga ai ka jingsngew burom ïa une u rangbah um don shuh ha ka pyrthei, bad uba la trei ryngkat bad ka KSU na ki por sha ki por. Hynrei kaba sngewsih mynta pat, ngi ïoh ïa ki briew kiba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki dei ki rangbah. Haba ki synshar ïa ka shnong, haba ki synshar ïa ka hima, ki synshar ïa kiba bun ki jaka, ki dang don ki riew rangbah ha ki por mynshuwa. Hynrei mynta la bun tang ki shynrang. Namar ba ki don tiar, hynrei kim dei shuh ki rangbah. Bad kata ka daw nga sngewbha ban ong, ngi burom ïa kine ki rangbah kiba la sumar shisha ïa ka dong ka jong ngi, bad ki la rangbah shisha la ha kano kano ka bynta. Ka long kaba khor, ki sngewkhor ïa ka jingkren ka jong nga. Hynrei kiei kiba ngi la mad, bad haduh mynta ngam lah ban shu peit kai. Dang ha kine ki bnai ba la dep, haba ngi ïohi kumba 20 ngut ki Karbi Hari kiba ïakhleh ki don ha kawei ka jaka, nga la, ngam tip pyntip ïa phi, nga la tohkit. Bad haba nga la tohkit ïa ki, ha kaba khadduh ki ïathuh, ki ong, nga ong, naei phi ïoh permission? Ki ong, em, ki leit ïakren ïa u principal jong ka Sir Syiem College bad ïa kiwei kiwei ki rangbah. Nga la shu pyntip ïa ki samla jong ka KSU, nga ong, ki leit ban peit. Nga la dep, ngam lah ban shah, bad nga dang nga kylli pyrthew ka poi shata. Bad to nga nang, kaba sah ka long ki la tip sa ki samla kaei ba dei ban leh. Bad kine ki la jia na ka por sha ka por. Ngam banse ban kren ïa kane ba naduh ki snem 90 shaneng ngi la ju ïa pyrta barabor na kine ki juh ki rynsan ba kan poi ka por, ha ki por ba ngi ju kren ïa kane la na ki 20 snem mynshuwa. Ngi la ju kren barabor na ki rynsan hangne ha ka dong ka jong ngi ba um slem ba ki thie ki jakoit nangthie na Bangladesh, kan sa poi ka por ba kin sa kynthih nangthie na um. Bad kin sa ïa wan kiew shapoh ka ryngkew, bad kata ka ryngkew ka dei ka bri ka Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi. Bad naduh ki 20 snem mynshuwa ngi la ju kren ïa kane. Bad mynta ka la urlong bad kan ym slem ba ki jakoit kiba dei na, kiba kham bun kin dei na kiwei ki niam. Ki lah ban dei ki jakoit na ka niam Hindu, ki lah ban dei ki jakoit na ka niam Muslim. Bad kiwei kiwei kynhun, hynrei kin kynthih namar mynta ka aiñ ka la don, bad kin wan kynthih shane ka jaka jong ngi. Bad mynta ka la urlong. Te namar kata nga ai khublei ïa phi ka KSU, nga ai khublei ïa phi ka FKJGP, ba phi dei kita ki front warriors jong ka jaitbynriew, ki frontliners jong ka jaitbynriew, bad kaba nga i ka long ba ki paidbah ki shaniah tylli, ki shaniah kylan bad ki shaniah skhem ha phi ïa ki kam ki jong phi ba phi la pynpaw. Bad na ka liang jong nga ruh nga sngew ban ïadon ryngkat lang bad phi ha ka kam jong ka jaitbynriew. Ba lada dei ha kano kano ka bynta ngan ïadon ryngkat bad phi kumba ngi ju don. Bad kaei kaba nga kwah ban pynshai ruh sa kawei, Naduh mynshuwa haba ngi ïalam ïa kane ka kum ki nongïalam jong ka jaitbynriew, nga ïathuh ïa phi ba to sngewbha to shim ïa kane, ba lada phi lah ban nang ïai bud ban ïai bteng kan long kaba bha, lada phim lah ruh nga shu kyrpad. Naduh ki snem 90 shaneng, haba ki wan kiwei ki jaitbynriew shane, tang ïa ki nonghikai skul kiba hikai math science, ngi shah ba kin wan ryngkat ki kyndon ba ngi buh ïa ki ka long ba ki dei ban wan thik, ban wan ïa ka kam hikai math science ha ki shnong baroh ngi shah. Ryngkat ki kyndon ka long ba kim dei ban mih, kim dei ban ïaid, kim dei ban shang, bad kaba sngewtynnat ka long wat ïa ka siew ka tda na ïew, ki secretary jong ki MC, ki nongpynïaid skul ki shim ka jingkitkhlieh. Kim ju wan ha ïew ruh, ki kyndon shuwa ban pdiang ngi la dep teh lypa, bad ngi la buh lypa ïa ki ba kim dei ban wanrah ïano ïano, hynrei kin wan beit tang ïa kata ka kam hikai skul. Bad ki la leh kumta. Bad kim ju mih, kim ju shang, kim ju ïaid namar ki kyndon naduh sdang ngi la buh. Namar balei ngi shah ïa kata ruh, namar ba kim don nonghikai science, kim don nonghikai maths ha kiba bun ki shnong, ha ki skul ki jong ngi ha ki por kiba kham shuwa lei. Jong ngi ka MKJP, ngin ym kynran dien ha kaba ïadei bad kane ka issue kaba ktah ïa ka ïap ka im jong u para doh para snam u jong ngi. Te kane ka por kam dei ka por kaba ngin ïoh ban ïa pynlong ki meeting kiba heh, ki rynsan kiba heh ban ïa kren, hynrei tang kane kawei ka issue kaba ïadei ba ngi pyrshah jur na ka bynta jong kane ka issue kaba na ka bynta jong kane ka aiñ kaba la wanrah lyngba ka sorkar India. Bad ngi sngewthaw mula ban ong ba na ka liang jong u Chief Minister jong ka jylla ba ïeit jong ngi, ong ba kane ka aiñ kan ym ktah ïa ka jylla ka jong ngi. Ong namar ba kane ka dei ka schedule area kaba la kynthup ïa kata ka Sixth Schedule. Kumno kan ym ktah bad kaei ka jingïada jong kane ka Sixth Schedule haba la don naduh mynshuwa, hynrei mynder poi ei shi sngi haduh mynta ki bar jylla ki dang don, ha ki dang bun, ki dang ïai tuid na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad ngin ym lah ban pdiang ruh ban ong ba ka jylla ka jong ngi haba ka don ka Sixth Schedule kan ym ktah kane ka aiñ. Nga ong da kaba shai ba kane ka aiñ, ynda la pyntreikam ïa kane ka aiñ kan ktah lut ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad ngi ngeit skhem ba lyngba ki program kiba hadien kaba ngin sa ïoh ban thang ïa kane ka bill ha kane ka sngi, nga ngeit lyngba ki lad jingpynbna lyngba ki kot khubor bad kiwei kiwei, nga ngeit ba ka sorkar India kan sa ïohi ïa ngi ba kum ka jaitbynriew ba ngin long tylli mlien ha kane ka kynti kaba mynta. Lada ngim ïa tylli kum ka jaitbynriew ha kaba kum kane ka kynti, lano pat ngin kyndit bynriew. Bad kum ka jaitbynriew, nga shait pyrkhat bha ïa ki kyntien jong President Rangbah jong ngi ba la shongthait, Bah Wilbur Ani, u ong, shait pynkynmaw bha ïa ngi shuwa ban shongthait, u ong ba ka kyntien jong ki riew tymmen kaba ong jem eh, nga sngew ba ka dei bha. Ha ki kam kiba ngi dei ban jem ngi hap ban jem, ha ki kam kiba ngi dei ban eh ngi hap ban eh. Bad ju ong ruh ïa kine ki kyntien kaba nga shait ban pyrkhat bha, ngam tip na ka liang jong ki nongïalam jong KSU ki ju pyrkhat ne em. Haba ngi kum ki nongïalam ngi don, kam ju lait ka kyntien ban ong shish bad ish. Lada ngi pynlong ïa ba kum kine program, kin don kiba ong ish kito ki seng bhalang ki pynlong ïa kumto kato ka program. Bad kin don ruh kiba ong shish ki pynlong ïa ki program. Ngin ym pdiang kum ki nongïalam ïa kine ki kyntien ish bad shish. Hynrei ngin ïai trei na ka bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew. Im slem KSU, im slem FKJGP, tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shihajar nguh. Kato ka sngi ba pynmih na ka liang jong ngi ka seng FKJGP ngi la ïadon lang ryngkat bad ka NESO bad ka KSU. Ha kiba bun ki issue kiba na ka liang jong ka seng ka jong ngi, ngi ju ïatreilang ryngkat ryngkat bad ka KSU. Bad ha kane ka por na ka liang jong ngi ka FKJGP ruh ngin ym shongthait, ngin ym shongkli kti ban pyrshah jur ïa kane ka aiñ kaba long ka aiñ ïak jakor kaba la pyntreikam hapoh jong ka ri India kaba ïeit ka jong ngi. Bad na ka liang jong ka seng FKJGP bad ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei, naduh kiba la san kiba la rangbah haduh kiba nang rit, na ka liang jong ngi pyrshah jur ïa kane ka aiñ kaba long ka aiñ kaban ktah ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba ka dang dei tang ka ri kaba dang tang shi troh. Bad na ka liang jong ka seng FKJGP ryngkat ka jingïatreilang bad ka seng KSU bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang kiba don ha kane ka jylla, ha kane ka North East ka jong ngi, ngi la pyrshah jur ïa kane ka aiñ kaba na ka liang jong ka jylla, jong ka sorkar India kaba la pyntreikam. Hynrei ngi ngeit ba ka ri kaba ïeit ka jong ngi ka ju sei ki nongïalam kiba shynrang mynsiem, kiba lah wat la ngin ym lah ban ïaleh ha ka bor jong pulom, hynrei ha ka snam ruh na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ka jaitbynriew ngi dei ban rieh shakhmat. Ngi ju ïohi barabor na ka liang jong ka seng KSU, nga sngewbha ban ai khublei shibun eh ïa ka seng KSU kaba ju shim ïa kiba bun ki issue kiba ïadei bad kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad khublei na ka bynta jong kine ki longshuwa ki jong ngi ha kane ka area ka jong ngi, ka district ka jong ngi, kaba ha kat kane ka Ïew Mawkyrwat ym don mynder wat wei ruh. Ngi sngewbha ban ai burom na ka bynta jong ki longshuwa ki jong ngi kiba don ka jingïohi kaba jngai na ka bynta jong ngi ki longdien. Kaba kat kane ka ïew lada ngi peit ha kiwei kiwei ki jaka la dap tang da u mynder suda, hynrei ha kane ka jaka ka jong ngi bad ki don ruh ki paralok kiba ju ong ba da la khih West Khasi Hills, mynshuwa por ba ngi dang don West Khasi Hills, ki ju ong ruh ma lada la khih West Khasi Hills ka Shillong baroh kawei ka khih. Dei ka jingshynrang mynsiem jong ki nongïalam ki jong ngi kiba mynshuwa bad ryngkat bad ngi kum ki nongïalam kiba mynta. Liang jong ngi hadien ba u samla Forward Man Nongrem u la pyntip sha ngi ba ka don kane ka jingïalang kaba lang. Lei ngi ïalum lang ha kane ka por kaba mynta. Kin don kiba sngewthuh ïa kata ka jingeh kaba ka jaitbynriew ka jong ngi kan mad la hadien ba la pyntreikam ïa kane ka Citizenship Amendment Act. Ki don pat kiba ong, ki don pat kiba ong ba imat ba la jan election ki ïa pynlong ïa kiba kum kine ki jingïalang. Hynrei nga kwah ban pynshai hangne ïa kito ki briew kiba ju mlien ban ïalam bakla, kiba bun kiba lang da kaba ong ba ka dei ka por jan election. Nga kwah ban ong tang kumne ba ka KSU, ka FKJGP, ki seng bhalang kiba pher bapher kiba trei sha na ka bynta ka ri ka jaitbynriew kin ym don samoi, ka ma dei ka lyiur, ka ma dei ka tlang, ka ma dei ha u slap ha u phria, ka ma dei ha kano kano ka por ruh. Hynrei haba ngi donkam ban mih shakhmat na ka bynta ban trei ka ri bad ka jaitbynriew, ngi long kiba la kloi ban mih shakhmat. Kam pher la ka dei ka jan election, ka jngai election ne kano kano bynta, hynrei ki mat jong ka ri ka jaitbynriew, ki mat kiba ktah ka ri ka jaitbynriew, ha lada ki wan ha kata no no kano ka por, na ka liang jong ngi ngi hap ban mih beit shakhmat. Kumba ngi la tip, kumba la kren da ki nongkren ba ha khmat ki jong nga, kiba la batai shaphang kane ka Citizenship Amendment Act. Hooid, ka dei ka jingshisha ba na ka liang jong ka NESO, na ka liang KSU, kiwei kiwei ki seng bhalang kiba don hapoh ka Bri ju Hynñiewtrep Hynñiewskum bad kiwei kiwei ki jaka ruh jong ka thaiñ North East hi baroh kawei. Naduh ba ka dang dei ka Citizenship Amendment Bill, ngi la pyrshah, ngi la pynsngew, hynrei ngi ïohi ba ka sorkar NDA hapoh ka jingïalam jong ka BJP, u Narendra Modi um shym la sngap ïa kita ki jingpynsngew, u la shym la sngap ïa kata ka sur ka jong u babun u balang haba ki pyrshah ïa kane ka aiñ kaban long ka aiñ kaban pynïap, ka aiñ kaban pynduh jait, khamtam ïa ka ïa rit paid, ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. Te ngi la ïohi ruh ba dang ha kine ki sngi ka la mih kane ka Citizenship Amendment Rules, ïa kaba hadien ka Act ka sa don ka rules ïa kaba kan batai kumno ban leh, kumno ban pynrung ïa kita ki mynder, ki shrieh ki tngaw kiba kwah ban wan ap thap ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ïohi ruh lada ngi peit ka Citizenship Amendment Rules ba kumno kin pynrung ïa kita ki nong Bangla, ki nong Afghanistan, ki nong Pakistan, ki bym dei ki Muslim ha kine ki jaka ki jong ngi. Kata ki ong ba lyngba ka electronic form ki ong. Lane kata kaba ki shu click ha ka site, ha ka link, ha kaba kin ïoh ban rung pat ban long ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad lyngba kata ka jingthep kyrteng online ngi lah ban ong ban pynrung ba kin long nongshong shnong, kan ïaid sha kata ka empowered committee, lyngba kata ka district level committee, ïa kaba ngim don jingartatien ei ruh em ba kane kata ka district level committee kan don ha ka district ka jong ngi. Lada phi phai u nong Mawkyrwat, lehse u ong ba ngin khuslai leh ïa u, ngi hangne ngi don da para Khasi. Hiar kham sharum se. Phin poi ta ryngkor, phim ithuh u khar aïu, u shrieh u tngaw na ka khlaw aïu, na ka jylla aïu, na ka ri aïu. Kin ïaleh ban pynrung hapoh jong ka ban long ki nongshong shnong hapoh jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi la ïohsngew ruh mynta ba u nongïalam jong ka FKJGP u la pynkynmaw ba u Chief Minister u la ong ba kane ka Citizenship Amendment Act kam treikam ha kita ki schedule area lane kita ki jaka kiba hap hapoh ka Sixth Schedule. Nga shu ong ïa phi, ngam dei ba nga ong ba nga shu ong ïa phi kane kawei. Ba lada ngi peit sha Manipur, ngi peit sha Manipur, 60% ka jaka ki shong da ki jaitbynriew Kuki. Bad tang kumba hapoh 40% na ka jaka, tang ki jaka plain ki shong ki jaitbynriew Meitei. Bad kita kiba don hapoh jong ka jaka plain pat ki control ïa ka synshar khadar bad kumta ter ter ïa ka Manipur baroh kawei. Ngam kwah ban kynthoh ïa kata hapdeng ka jingïakhih jong ki Meitei bad ki Kuki. Hynrei kaei kata ka long tang ka nuksa ban pyni ba lada une u dkhar, une u jait, une kine ki briew kiba wan na kiwei kiwei ki ri kin rung tang ha kita ki non-schedule area lane ha ki jaka kiba hap kum hapoh European Ward, kiba hap hapoh kitu ki non-schedule area kum ki police bazar bad kumta ter ter. Nangtu kin rung bad lehse kan sa poi ka por ba kitu ki khar police bazar, kitu kiba sah ha kitu ki European Ward bad kumta ter ter kin control, kin bat ïa u lakam ka synshar ka khadar, ka khaïi ka pateng bad kumta ter ter. Te kwah ban ong kumba Mlung Stham u ong, ngi im ha kiwei pat ki sngi, aïu ngin leh namar ka ri. Hato kan poi shapoh ba dum ka sngi u bnai un ïohskum? Kata ka dei ka rai ka jong ngi, kano ka lawei kaba ngin buh ïa ki longdien ka jong ngi. Wat shah ba ki longdien ki jong ngi kin wan kyrdem ki lum jingtep jong ngi ban ong ka dei ka jingbieit jong ki mei ki pa, i mei i pa jong ngi ba ngin long kumne. Hynrei ngin ïai buh kein ïa kita ki nuksa kum Tirot Sing, u Kiang Nangbah, kiba long sha kata ka khana pateng bad ka jingpynshlur ïa ki longdien ba kin mih shakhmat ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew. Tang kawei ngan ong, sa shisien pat, wanrah kata ka CAA hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ngi ngi don ka ILP, ngi kum ki nongshong shnong, ngi kum u dkhot ka jaitbynriew, ngi don ka ILP kaban pyrkhing, kaban pyntreikam hi ban beh thong ïa u nongwei u nongar uba pyrshang ban long trai shnong hapoh ka dong ka thaiñ, hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kine kyntien ba khyndiat. Long kaba long, jia kaba jia. Hynrei uwei pa uwei u samla uba don sha ka jingkitkhlieh ïa ka ri ka jaitbynriew, kam pher ka ïa shna ki aiñ kiba kynsha kano kano ruh ban pynduh jait ïa ngi. Hynrei kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri ka jaitbynriew, ngin ïa long kita ki dieng pyngkiang jong ka sorkar, ngin ïa long kita ki dieng pyngkiang jong ki mynder ba kin ym wan rung ha ki ïing sha ja ki jong ngi ban khat ïa ki kiew, ban khat ja na ki kiew ja ki jong ngi. Ngin ym shah ba kin rung ha ki kamra thiah ki jong ngi ban wan tuh ïa ki hynmen ki para ki jong ngi lyngba kine ki aiñ khyllah kiba ka sorkar ka la pyrshang ban wanrah hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Horkit horrang, ngin ym ailad ïa kino kino ki jingma kiba wan na bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Hooid, kam pher, ki lah ban don ki nongkynthoh ruh. Ki lah ban don ki nongkynthoh kiba ong ba kim sngewthuh ba ki wan, ba don teng teng haba ngi beh ki mynder ki ong ba kim sngewthuh ba ki wan na bynta ka development. Kaei kaba ngi kum ka KSU, kaei kaba ngi kum ki seng balang ngi ïohi bad ka long ba ngin ym lah ban ïa compromise ïa ka jingshongsuk ka jingshngaiñ ka jong ngi na kata ka development jongno re jongno. Ngi hap ban pyrkhat na kiba bun ki liang. Bad ïa kaba dei ban ong em ngin ong em, ïa kaba dei ban ong hooid ngin ong hooid. Uba sngewthuh, uba don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri ka jaitbynriew un sngewthuh. Bad u briew uba long uta u riew diri, ki khong shong mat i lano lano ngin ym lah pynsngewthuh. Hynrei lem bad ka jingsngewthuh jong uwei pa uwei nongshong shnong, suki pa suki, kita ki riew diri ngin pynsah jar ruh ïa kita ki ingkhong shong mat. Ngam kwah ban kren bun ktien lane ka jingsneng kaba kum ka jaitbynriew ka ïoh ka dei ban pyrkhat ka long ba nga ïa pyrkhat bapli bapli ba ïoh lehse ki bapli kin pynkylla bapli ïa ngi. U Malung Sotham ruh u ong, sian kum bseiñ, jemnud kum para, ban shida than kaba ïap. Kum ka jaitbynriew, ngi dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi dei kata ka jaitbynriew kaba tip ïa u briew, kaba tip ïa u Blei. Kaba ym ju mlien. Hangno ka jaka phi ju lap ba u Khasi u leit kyntur put lane u leit leh tam ha ka jaka jong kiwei. Kata ym ju don u Khasi ba leh kaba kum kata. Bad kata ka long ba ka dei ka jinghikai kaba bha kaba u longshuwa u la ai na bynta jong ngi. Hynrei hangno phi ju lap ba ka jinghikai jong ki tymmen ban ong ba ngin shah ba kiwei ki jaitbynriew ki jong ngi, o jong ki jaitbynriew nabar lane ki mynder ri ki wan leh trai khlieh halor jong ngi. Kynmaw mynta u dang rung ki trai, kynmaw mynta u mynder u da sdang ban rung lyngba ki aiñ, u sdang ban rung ki shnong ki jong phi, u sdang ban rung, kan sa por, ka por ban sa rung ki jingjaka thiah, ha ki kamra thiah, kan sa poi ka por ban khlieh ïa u khiew ban khatja. Ban pyllait na kiba kum kita kiei kiei. Nga sngew ban ong ba ka dei ka kamram ka jong ngi iwei pa iwei. Ki longkmie, ki longkpa, ki samla, bad kumjuh uwei pa uwei u dkhot jong ka ri ka jaitbynriew baroh kawei. Ki seng bhalang kum KSU, ka FKJGP, ki dei ki nongpynsngew, ki nongmih madan, ki nongïalam ban mih madan ïa kino kino ki mat ki jong ba ka ri ka jaitbynriew ka ïakynduh. Hynrei kum ki seng bhalang, kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ri ka jaitbynriew, ngi donkam ïa ki longkmie kiban long ki nongkitduwai, ki nongphirat ki jong ngi. Ngi donkam ïa ki longkpa kiban long kita ki nongai buit, ki nongai bor, bad ki nongïakit, ki nongïabah lem ha ki khep kiba ka jaitbynriew ka donkam. Tang ot ha ka shnong ka da kaba ong ba ha sngewbha shah seh ïa ngi ba ngin shong ngin sah hangne shnong jong phi, namar ngi la shah beh na shnong, bad lada phi phim shah ngin sa ïap. Bad ha kaba kum kata ka por, ka jingkyrpad jong kita ki mynder ri ka la don ka dorbar shnong. Bad ha kata ka dorbar shnong, shiliang ki ong em, ngin ym shah ba kin sah hangne shnong jong ngi, namar ïoh lehse kin sa leh trai khlieh ïa ngi kawei ka por. Iwei pa iwei, ym dei tang ïa ki dkhot jong ki seng bhalang, hynrei iwei pa iwei ki nongshong shnong, ngi don la ka jong ka bynta ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew. Nga khot nga wei ki nongïalam shnong ba lada ki pyntreikam makna ïa kane ka Citizenship Amendment Act hapoh ka jylla, hapoh ka jaka ka jong ngi, hynrei ma ngi pat kum ki shnong, ma ngi kum ki seng samla shnong, ki seng longkmie shnong, ngin thaw ïa kita ki ILP, ngin thaw ïa kita ki work permit hapoh jong la ki jong ki shnong ki shnong. Kan ym don ka aiñ kaba khlaiñ ban ïa kata ka aiñ kaba ki bor shnong, ban ïa kata ka aiñ kaba iwei pa iwei na ki nongshong shnong ki shim ban ïada ïa la ka ri ka jaitbynriew baroh kawei. Wat leit shoh tyndep, wat leit shoh bieit. Namar ngi ïohi ba u dkhar ba u wan u long thik kum bseiñ. Ha por dang khriat, ha por dang khriat un kyllum ba phi phin ïoh pynsaiting, bad ynda u la sait un sa puh kylla na bynta jong ngi. Nga kwah ban pynkynmaw ïa kawei, nga ju kren na ka por sha por, nga ju pynkynmaw na kawei ka por sha kawei ka por ïa kata ka jingïakynduh jong nga ba ka don kawei ka jingjia. Bad kata ka jingjia ka long ba nga la poi sha kawei ka shnong ha kaba dei ha ri jong ngi hi, ha kaba ka la don ka jingktah ïa ka shongsuk ka jongshngaiñ, ha kaba kita ki mynder ri ki bym dei Khasi ki la pyrshang, ki la pyntieng, ki la pynsyier ïa kita ki shnong kiba don ha kata ka jaka. Bad ha kata ka por ynda la poi sah ha kata ka jaka, nga la kylli ba kaei ka daw ba phi ki trai shnong phi donkam ïa ngi kiba na ki bun ki jaka ba ngin wan ha ka jaka ka jong phi, ba ngin ïada lem na bynta jong phi bad ai ka jingshngaiñ na bynta jong phi. Te ynda nga la kylli, uwei u tymmen uba la kham rangbah u la ong ïa nga ba ha ka por ba nga dang san, ha ka por ba nga dang sdang samla, nga dang khlaiñ ma ka met, ki la don kumba shi ïing ei ei ki dkhar na kiwei ki jaka ïa kaba ngim tip ki wan na ei. Ngi ïohi kumba la ong mynne, ngan phai biang. Ngi sngew ba ngim sngewnud shuh ban tang ban, wat lada phi leit thied jingthied, thied kwai, kwah dih sha ruh, bun sien da kren da Khasi ym ïa pei shuh. Phin hiar kham sharum sharum re ïa ka thaiñ Nongjri, phi tang shu la pynïeng ryndang, phi la shah thap, phi la shah ktah kti bad kumta ter ter. Te kum ka jaitbynriew, nga khot nga wer na ka liang jong ngi kum ka KSU South West Hills District ïa phi ki nongshong shnong iwei pa iwei baroh khoit ba ngin klet noh ïa ki jingïapher ki jong ngi. Phin buh shabar ïa kita ki jingïapher shnong, phin bret sha jngai ïa ka jingïapher niam, ka jingïapher jait, ka jingïapher bad kumta ter ter kiba bun ki jingïapher. Hynrei namar ba lada ngi buh ïa kita sha khmat, shaei pat ngin buh ïa ka lawei jong ka ri ka jaitbynriew. Ka sorkar India ngi ïohi ba ka wan hiar thma ïa ngi, ngi pan ma ngi da ka dohkha, ka ai da u bseiñ. Ngi pan da ka ILP, ki wan ai da kata ka Citizenship Amendment Act. Hynrei nga ong ïa phi, nga ong ïa phi ba ka kham bha ïa ngi ba ngin pynkheiñ ïa kata ka aiñ ba la thaw da u briew ban ïa kaba pynkheiñ ïa kata ka aiñ kaba U Blei u la ai ïa ngi ba ngin long ki trai shnong, ba ngin long ki nongsynshar, ba ngin long kita ki trai jaka, ki trai ri, ki trai muluk kiba shong suk shong shngaiñ ha la ka jong ka ri. Kum ki paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ South West Hills District bad kyrpang eh ïa ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ Mawkyrwat, nga kwah ban khot ban wer ïa phi ba klet noh, keiñ noh kata ka jingpyrkhat myntoi shimet, keiñ noh kata ka jingsiew party ba tang namar ba ka la leh ka party kaba nga don ngan ym nud shuh ban pyrshah. Phim dei ban don ïa kaba kum kata. Hynrei shim beit ba ki mat jong ka jaitbynriew ki dei ki mat kiba ha khmat ïa kaba ngin ym lah da lei lei ruh ban ïapeiñ bad no bad no ruh. Hooid, ki nong Mawkyrwat ki lah ban siew shngaiñ. Hynrei nga kynmaw nga buh kane kawei ka nuksa. 5 snem, 10 snem mynshuwa, lada phi ïaid phi dang ïohi ba ki don tang nong Mawkyrwat, ki don tang ki Khasi, ki don tang ba ithuh ithaw, ki Meikha, ki Pakha, ki Pakhynnah, ki kumta ter ter. Hynrei lada peit mynta haba ym pat pyntrei kham bha kata ka Citizenship Amendment Act ruh, phi la sdang la ïakynduh ïa u dieng ïa u maw uba phim ithuh u dei u briew ne u dei u tngaw. Te kaei kaba nga don ban ong ba hadien ba la pyntreikam lei ïa kane ka aiñ khlem artatien, kine kin sa long trai khlieh halor jong ngi. Mynta te na ka liang sorkar ka ong kein bym pat treikam hapoh Schedule Area, hynrei kata ka jingmut kaba rieh ngin ym lah ban tip. Phi seh hadien election, mynta tang ban pynbiej election ki kren da kumne kumta, hynrei phi seh hadien lehse ki lah ban pynrung ïa ki dkhar hapoh jong kane ka dong ka thaiñ. Kum ka KSU ka ju pyrshah ïa ka jingrung pathar jong ki mynder hapoh jong ka dong ka thaiñ. Ngi ju pyrshah na ka por sha ka por, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Bad ngi ai ruh ka jingmaham ïa kata ka District Level Committee kaban sa thaw South West Khasi Hills District katba kum ka rules 2024 jong ka CAA, jong ka Citizenship Amendment Rules, ba lada phi nud ban pynrung ïa uno uno u briew, phi hap ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh, lada ka mih ka jingeh, ka mih ka kulmar, ka mih ka jingthut ïa ka shongsuk ka shongshngaiñ hapoh jong ka dong ka thaiñ bad hapoh jong ka jaitbynriew hi ka jong ngi baroh kawei. Baroh kawei ba ka ïeng ban pyrshah ïa kane ka aiñ ïap jakor. La i kane ka jingïakhih CAA ha ki snem kiba la leit ha kylleng jong ka ri India. Phin i ki jingïakhih kiba jur ba har rukom. Hynrei pat phin da tih bniah ka jingïakhih ka jong ki ka dei halor kawei ka nongrim, kata ka niam. Hynrei pat lada phi phai sha ka jingïakhih jong ka seng KSU hapoh ka jingïalam jong ka NESO, baroh kawei ka dei ka thaiñ shatei lam mihngi. Kaba kham long kyrpang jong kane ka jingïakhih ka long ba ngi ngim ïakhih halor ka nongrim jong ka niam, hynrei ngi ïakhih halor ka nongrim jong ka jaitbynriew. Ngi lah ban dei na ki kynhun balang kiba pher bapher, hynrei kaba teh song ïa ngi pat bad kaba long kyrpang hapdeng jong ngi iwei pa iwei ka dei ka jaitbynriew. Kumba ngi tip ba ka jaitbynriew jong ngi ka long tang shi troh ha kane ka sla jong ka pyrthei. Lada ngi shu kheiñ malu mala ngin don eh ki 15 lak ha kane ka snieh jong ka pyrthei. Hynrei kita pat ki poiwir kiba thmu ba ka ri India lyngba kane ka aiñ ka thmu ban ai ïa kata ka syrnod nongshong shnong kim duna la kumno kumno da ki klur. Te pyrkhat ma phi, lada tang 10% jong ka 2 klur kin wan ban buhai shnong ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi kan sa kylla rit paid ha la ka jong ka khyndew shyiap. Ka don ruh ka jingïalam bakla ha kine ki sngi, phin ïohi ba kata ka aiñ CAA kan ym ktah ïa ka jylla ka jong ngi, namar ka jylla ka jong ngi ka dei kaba hap hapoh ka khyrnit kaba hynriew, lane ngi lah ban ong kata ka Sixth Schedule. Khyndiat nga kwah ban ïathuh ïa phi ba da ngi sngap ïa ka jingkren jong kita ki briew, ngi sngew ba 99.99 ka dei ka jaka kaba hap ha khyrnit kaba hynriew. Te mut balei ngin tieng ïa kata ka aiñ? Hynrei ngan ong pat ha phi, lada phi poi ban wan ïaid sha ka sor Shillong ha kine ki sngi, sa shu peit ïa ita i jaka